Kaliang jonga kum Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council soban penpau lingba kani ka lat pathai kubor bana kaliang jongka council haringkat bat ki baro ki MDC niwan lam yapi ka jing ai khublei Christmas ka basuk ka bakamen ya baro kinong shnong jong kali khasi khamtam ki rungai kristan ya kabakin yo pan pediang ni Christmas hauni snem bar kumjuru na kaliang council ni ai ka jing khublei snem thymmai basuk bakamen bar kumju badap jing ku karhai ha kilong yeng kilong sem ki jongpi kumjuru abni pediang snem thymmai nin yo ka jing ku kerpang no blei ya kaba nin yo ka jing ko jing khia kumjuru ban biang ki kam ki jam na banta jongi lang baro nakaliang jungi sahisian ngai khublei Christmas but snem thymmai basuk recommend ye pi baro